Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Hadien katto katne sngi jong ka jingkhlad noh jong ki arngut shipara na ka jingjia shah tyllep khyndew kaba la jia ha ka step jong ka 17 tarik u Jylliew ha Pyndengrei, ka sorkar jylla lyngba ki bor pynïaid district jong ka West Khasi Hills ka la phah lad jingïarap 8 lak tyngka sha ka longïing kaba la duh noh ïa ki arngut ki khun na katei ka jingjia ba sngewsih. Ïa katei ka lad jingïarap lyngba ka State Disaster Relief Fund kaba 8 lak tyngka ka sorkar ka la dep ban phah lyngba ka account sha katei ka longïing bad kum ka daw ban pyntip ïa kane na ka liang jong u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills u Bah Garod LNS Dykes, ha ryngkat u MLA MDC ka Nongstoiñ u Bah Gabriel Wahlang, ha ka 24 tarik u Jylliew 2023, ki la leit ban ïakynduh ïa katei ka longïing ban pynpaw ruh ïa ka jingsngewlem halor katei ka jingduh noh jong ka ïing ïa arngut ki khun. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pynlong jingduwai ha katei ka longïing hapoh ka shnong Mawlangniang da ka jingïadon ryngkat lang u Reverend J.T. Khardewsaw, Pastor in charge jong ka Mawlieh District, Tymmen Basan B. Jyrwa, Chairman Mawlieh District, ki nongsharai ka Balang Presbyterian Mawlangniang, ki bahaïing hasem katei ka longïing bad kiwei kiwei. Wat kane ka por nga wan ym dei tang kam kumba u DC, wan ruh kum uta u khun Khasi Khara. Ban don kumne ka jingjia, ngi ruh don ka jingsngewlem. Bad ngi wan ban paw kata ka jingsngewlem, hooid, kaei ka jia ngi lah ban shu, kum kiba ngeit. Lada jia kino kino ruh, ngi ai ita ka jinghon jong ngi. Namar mo ngi shait ong ki la leit. Hynrei lada ngi kylli shuh shano ki leit, ngi tip ki leit sha kata ka ïing, kata ka jaka shong ne ba kum kiba ngeit ki ai ngi bad nga ngeit ba ka dei kata hi ka jingsngewthuh ba kane ka ïing ka sem ba ngi lah ban pdiang kum ïa kane ka jingjia. Hooid, na ka liang jong ka office ba ngi tip ïa kane ka jingjia, la pyrshang katba lah ban pynkloi, ban pyndep ïa ki kam ba kum ka office na ka liang jong ka ban pyndep, ban sngewtynnat, ban ïathuh, bad na ka liang jong u Chwa la pynlong da video conference bad u Chief Minister don burom jong ngi, bad na ka liang jong ki ruh la ïa pynkloi katba lah. Ki wan ha kane ka por long tang ban wan, ban ïa sngewlem bad ki, hynrei ïa kaei ngi dei ban leh, ngi la dep bad ngi leh na ka. Ïathuh lang ngi ai ki tang ka kot, dei tang ba ki dei hi ban ïoh katkum kita ki norm jong sorkar. Ki la dep, ki la dep rung rung ki passbook. Tang ka ki. Baroh kawei ïa kaba phi la ïalum khuid kumne. Ka long ïa ka jingsngewkmen namar ba ngi ong ba ar ba sngi shong ne kut dong la kumno kumno ngan kam wai dang ïa ka tak tam ngan ka ïa na sem. Ngi sngewkmen shi ka dei ba phi ïalum kane. Shipon ïa ka jingdon lam ka jong phi. Ba shngaiñ shuh shuh ïa kane ka longïing. Duh ïa ka mynsiem. Hooid, ngi sngewkmen shi ka dei ka khamtam ïa i DC. Ba ka jingïakren ka jong ngi na ka por sha ka por i long ba la kloi ka long pyndep ïa ki kam ki jam. Ha ki por kiba mynshuwa barabor ki kam ki jam ki slem, ki shim por ban leh ïa ki. Te hynrei mynta ngi sngewkmen ba ngi ïoh ruh ïa u DC ba ïatrei ryngkat ryngkat ba mynta ngi la ïoh khlem tang khyndiat ki por ngi lah ban wan hangne ka ïing ha kaba wan ïa ai ka jingsngewlem. Ka pisa ka long 4 lak, 4 lak, wei ka long 8 lak. Te hynrei nga shu kata ka palat ban ïa buh ban ïa wad kata ka jingkordor, ka jingkordor jingmynsiem briew ba sngew ba kam ïahap. Te hynrei ka dei kaei ka long tang ka bynta na ka liang ka sorkar haba la duh ka mynsiem briew lyngba ka jingleh jong ka mariang, la donkam hi ban ïasngewlem, ban ai ka jingsngewlem. Te kumba ngi ruh mynta ngi wan hangne ban ai ka jingsngewlem. Ym dei eh tang da ka pisa, da ka jingsngewlem ka wan duwai lem na bynta ka ïing ka sem ka jong phi. La wan ha tu ka sngi kaba sngi ba khlad, ym tep, hynrei ym shym la ïoh ïa ka bynta ka ban ïoh ban ïa duwai lem bad phi, ban ïa puson lang bad phi, lane ban ïoh ban ïa kren lang bad phi. Te nga sngew ba dei ka bynta ka sngi ha kaba ïoh ïa kane ka lad ba ngin da ïoh ban ïa duwai kyrpang ba kane ka ïing ka sem kan lait na ki jingma, ki jingbit, ki jingwoh ha kine ki snem ban wan. Bad kumjuh ruh ka mynsiem ka jong phi ruh kan khlot noh ban aiti noh sha U Trai na ka bynta ba kaei kaba ngi la duh ngim lah shuh ban ïoh. Bad kan ym dei ban sah duh ha khlieh jong phi, phin sah ïa kumno, sah ïa kane. Khamtam u kpa lei ba wad ïa ki met ki jong phi ha ka jingdong jong ka met bym ïoh, ba phi ïohi ïa kaei kaba jia. Nga tharai kan sah kynmaw ha ki khlieh ka jong phi. Hynrei kiei kiei baroh ki long ka jingpynïaid jong U Trai kaba ngi ngim lah ban ïohi. Kan ka dei ka jingjait lynti ka jong ngi, ka jingim briew ka jong ngi. Nga shem, nga ngeit ba phi ruh ïa ïaid ryngkat bad ngi ba ka jingim briew ka jong ngi ka long kaba lyngkot. Ngim lah ban tip lada U Blei lano ha kano kano ka por. Te kane ka jingsienjam ka jong ngi, ka jingwan ka jong ngi ka long ban ai mynsiem ïa phi. Ym dei eh tang kata ka jingai kaba ai na ka liang ka sorkar, hynrei ka dei ka mynsiem kaba ngi kwah ba ngi thrang na ka bynta ban pynwan phai biang ïa ka mynsiem eh rngiew jong kane ka ïing ka sem, khnang ba U Blei un ïa don bad phi, bad ha kane ka ïing ka sem ba phin lait da kino kino ki bynta ba dang mutdur ba kan don ha ka jingim ka jong ngi.